Haba unong sngap pla pop. Don kajing tip kababiang syapang kilenti bakerpang jong kajing imensim. Kapens ya kamen sim kabajem. Ngapin yang subhai pi syakanika kini ki episode man kata yau nakanika Divine Mercy in My Soul ki diary jong ka Sister Faustina Kowalska bakuj karikuj na kari Poland. Pat ngipet ya ki diary jongka pat ngi ai lang bajong ka channel ki diary jongka pat ha kan ka kenti ke de ka diary ke nomor sispa khat ar di kan ke de ka jing tho jongka ka jing ong khndiat syapang ka sakramen jong ka jing plapop bat kinong senga plapop ngan keren tang yakaba ngalamat bat iya kaba ngalayai langba halaka jong kemensim. Dan lai teli kijing kipa kanglat kemensim ban yo jing mentoy naga jing pelapop ha kini kipor kipa kerpang. Kabenta kabaningkong. Habau nong sengap pelapop umdon kajing tip kebabiang syapang kilenti. Bakerpang jong kajing imensim. Badu pen pau ya kajing sngau pla bat kajing sngau longo haba kemensim kaya tu hau ya kijing maya kipa krau kipa ublei ulah trei hapo jongka kane kajing sngau pla bat kajing sngau longo kajing sngau kendit kapen sir ya kemensim kabajem bat kasngau tu ba unong sngap pla pop u artatin ban ai kajing mut jong u bat lada kasngau tu ya kane kan om yo jing suk Henry kan don shu ki jing artatin wat hadin ka jing plapop ban ya katu kaba lalong shua namar ka sngau ba unong snga pla u persyang ban pensuk ya ka kadba mauhi yalade udang artatin lane kumba kala jia hanga unong snga plapop bomla ban sam ya katok ene ki jing maya jong kamensim ukan tait ban sngap ya ka jing plapop bat upen pau ya ka jing tieng haba kamensim ka wan sya ka jaka plapop lane confessional paring kumno kamensim hakum kane ka jing long kan yo jing suk ha ka jaka plapop haba kalalong ka ba jemen sim palat bat ka pasngeu yaman ka kentin jong uleng do ha ka jing sngau jonga ha kipor jong ki jing tinju ki ba kerpang ki ba ublei upha se ka men sim lada uleng do sngau thu yaka dei ban pha yaka sha uwei pat unong snga plapop ubadon jing tip bat jing nang jing start lane ma uhi udei ban wa jing shai khnang ban ai yaka men sim ya ka ba ka don kam om ban kentai bet ya kajing pelapop. Namardakan ne kerukom ubu ya kemensim ha kajing ma kapakrau. Bat bun kemensim kila ban ikno ya kalenti kapa ublei ukwa ya ki ban bun. Kane kade kakam kapadon kambha namar ngahi ngalamat ya ka. Ngalas sedang ban artatin wat lang layo i ya kijing ais ngobha lene kijin ai kiba kerpang no blay pat wat la ublay hi ulapan scam yanga henrei ngalakwa bet ban yo ya kijing menjur jong kapalang ru kabanta kabaar unong snga plapop sya ya kamensim ban kren bat pen paulut ya lade bat upen i ya kajing bom ya sya kumta kamen sim ka sngabjar pat kam ya thulut ya ki baro bat dakane kam yo jing mentoy ai ka jing yo jing mentoy kam duna shu khaba unong ngapla pop klam dati bhai kamen sim usdang ban tenju ya ka penban ban yarap ya kamen sim penjulor ya ka kamensim katip ba unong sngap plapop itu yaka namar syam lasya yaka ban pen paulut yalade ha kabayade bat kijing ai ngubha leni kijin ai badru
kijing duk jongka. Kumtai kajing tenju kamlong kepapiang. Kala syak tenju hakato katne ki benta ki penlong janga bandreke. Ngan batai kambha kumne. Unong sengap pelapop udai u doktor jongka mensim. Henry kumno u doktor unla ban ai dawai. Hababiang kababiang lada umtip ia kajinglong jong kajingpang. Umla setia ban le kumta. Namar kadawai kan om seiso ya kata kejingmi kepala temu. Lane kan long kepaklain palat batkan penjur penban ya kejingpang. Bat teng to blei unom sya kala ru wat ban wanra ya kejingyap. Ngakren na kejing mat jongahi. Namar hakato kane ki kep. Day utrahi ubala kersian bet yanga. Kebenta kebalai. Teng ru kajiaba unong sengap pelapop unyau sting ya kikam kibarit. Om dani kebarit hakajing imensim. Teng kawai kakam keba ikum keba long kebarit. Kalak ban penpau ya kebenta keba krau bah. Batkan long kum kajing syai keba yarap ya u. Nong sengap pelapop ban itu bah ya kamensim. Bun kijing mut mensim kiba jeliu kiri hapok kikam kibarit. Omla bantai ya kayeng keba itenat aladangi kentat ya kimau kibarit. Ublei urawa ya kajing kuy keba krau nak kato katne kimensim pat namar kata u ai haki kajing tip keba kham jeliu syapang la kajong kajing lanot. Da kaba syak pensyai da kajing syai nak beneng kamensim kalak bantip ha ki ki bapen kemen yo blei bat ki ki bom pen kemen yo kapop kasyong ha kajing bun jong kajing tip bat kajing syai kabadon ha kamensim kumju uru ha kabaya dei bat kajing duna wala kamensim ka tip badai tang kapop kabadai hok ha kajing mut jong kajing don kam ya ka sakamen jong kajing pelapop hendrei kini kajing duna kiberit kilong kibadon kambha ya ka mensim wa persyang ban poisya kajing kuy par unong sengap pelapop dei ban yo sting yaki kajing ya syak ber kajing jamnur jong unong sengap pelapop ki pli ya kalenti syai ki ki bari kibadon syapok tam jong ka mensim klem datib hi kapan pau ya kajing jiliu ke klem trai jongka bat ka sengau klain bat sengau skem kaya le da ka mensim ke basyulur bat ka persyang ban le kambha namar katib ba ka kadai ban ai jingken ya kine ki ngan kedau sakawai ka benta syapang unong sengap pelapop kadai ka kamram jong u ban tenju teng ban pej bat ban pule la uya kendu bat uplang ne bat kanar ne bat kaksiar ka bakhui kawai pakawai na kine ki lai jat ki mensim kadon kam ya kajing hikai ke paper unong sengap pelapop udai ban sim ya kajing bisyar ka basyai syapang man la ka mensim kenang ban tip katno kajing kit kala ban kit ha ki por paper ha kajing long paper lane ha kajing jia ki bakerpang ha kabaya dei bat ngahi dei hadin bun kijing mat ki basngausi ba habang ayo ba om syem la sngau thu yanga ngam syem lapan paulut su ya la kamensim ne sya ya kijing suk jonga ban sya penkulmar henrei kene kala jia tang hadin ba kini parok kijing ai sngau ba ladap ban sya bisyar da unong sengap pla uba start uba don kajing nang jing start pat kajing syampang mentang atip kumno ban le haki katu katne kijing jia kene kajing thọ jong kene ka sister Faustina kene ka diary ka kabadai kajing ya kendu jong ka ha kajing imensim ha kajing ya le jong ka banlong ka breu ka bakhuj to kemen ka para ya sam ya kum kine ki jing pule ki bayarap ya kamen sim jungi ya kajing imen sim jungi kumno ban im khuj ya kamen sim kuno ban don jing ade ka bajan ka bat ublei yalap
subscribe, klik itu ke bell kena video yo berabor ia katakan notification manba penmi ki video ki patmai but bila ban long ru ki member jong kan ke channel apa yang subhai pi pat ngasungu ya pi barok ki pas ngap wa dan da se ki bom dei ru i kaju ka kunhun bat ngi ki pas ngap rei ka bha ngapa yang subhai pi ya ki jing ai jing mut ki jong piru ngapa yang subhai ki sa but ya ki comments ki pi ai ru teng teng ngapet but ki ai jing mut yang ai ki ba ngan le ha ka ba nu wan te to try un ker ku ya pi we ki pas ngap ki pas subscribe ya ke channel try un ker ku ya pi